Pila ban request mo. Welcome ya pi syakani ka request line kumban ong. Marba pila ban request kanu ke jing ruai. Bangan ruai kanu por. Pila ban request any song. La biang manta, please check pios ngau. Brother says pios ngau ya nga. Live chat. Kambiang network rasha pi. Ni bro. La biang manta beli ayos ngau. Menika thut ka network jonga. Takadaw. I hope menta kala long. Tapi la ban request mo. Meni ngayo i. Hadin bang apek ngecek eko video ka. Dan ka jing thut. Tapi la ban request menta. Kanu ka jing ruai ma. Okay, thank you. Try ka klem set day. Telur singap ha pertai. Okay, sure. Ngan ruai ka jing ruai. One of my favorite song. Tu ka jing ruai em ka kata shisha. Kadon la ka jong ka message kan ka tu ka jing ruai. Telur singap ha pertai. Jisu jonga. Sun spotlight pun reu. Ruai pun kut sun spotlight pun reu am ngan thok lupa mo. Kenang bangan am miss ya kanika sun spotlight pun reu. Okay. Spotlight pun reu. Tangan ruai ya ka cingpai. Telur singau baha pertai jisu jonga. Pila ban pej lai spa nhiều posau itu request ya kal sun spotlight pun reu adam let shino ma. After the song and ngin ruai ya ka tu kucing ruai sun spotlight pun reu menta lai spa nhiều po sao lai spa nhiều po sao telur singau baha pertai jisu jonga dekat lut kijing ya dei jisu jonga. Kon langi pi baro pengin ya shimenta langi gani kecing ruai ka balai spa nya posau kecing ruai ka batamai lai spa propel kecing ruai ka perem ka bong jisu jonga wadam le shino yai ne ang ne mo bangin ya ruai bangin shimenta lang te menta kan no bace ngin pen kot chi ngin pe khat bai bace mo in sampai ke syong hak request jong pi. Okay, ngin ruai to. Telur ngeu ba birthday Jisu jonga dekat lut kijing ya day Jisu jonga ka birthday shon basa birthday klau baken sha tang Jisu ba shisha Jisu jonga pila bani shimentalang mentaga dekot baar wat pon mensim jonga Jisu jonga wai no
kỳ jings ngâu ba bơ thầy cơ la kỳ mar bơ thầy ban cho chính im trong kỳ lưng con kim bên đam trình là non Giêsu trong ngàn khu lấy ri trình pos new Giêsu trong ngàn đam nó của trình ba breu Bariam Yanga Baro Bangalain Ki bao long ki jingbi You Giêsu ti ngajin Giêsu trong ngàn Baro Bangalain Ki bao long ki jingbi You Giêsu ti ngajin Giêsu trong ngàn Giêsu trong ngàn Giêsu trong ngàn Blen hirap yang kan ikapor ngina ruai sakway pat ka jing ruai ka bapak request sang ni day katu ka jing ruai ka bala sans pa live hunru imadai itu iba request idang don hang ni kublai shibun ay ka respond jong pi namar ka ni kalong ka wei kalat ka bangi yo ban ye kendo ban ye ruai ban ye shimentalang mo hang ni okay ho ngadang don okay ka jing ruai sun spotlight pun reu pi ong day sun spotlight pun reu Amen. God bless you. God bless you. God bless you all mang. Ngaro ngamat ke jingker ku lang baka jingker shan jong pi. Okay, sun spotlight pun reu mane imat ka ni ka thut ka net bong em. Dei namar kata ka daw tarai. Ma. Okay. Tarai pila banyos ngeu bahai ngamanta. Sun spotlight pun reu don ke hima bapernai ka abah lendet jongkil ok pila ban request mo ye ke jingruai hadin badep ye ke ni ke jingruai mo ka clear ba kan network shito pios ngeu ba chupi ngai scam ba ka clear ba tementang in ruai ke jingruai ke sun spotlight pun reu pila ban ye shimenta lang mo ha ke ni ke por ke ni ke jingruai. Okay, thank you. Don kahima ba pernai ka apalan da jongkil o kiriu khoi na keleng sao dong kiyala pat kisi ki ai stet tir ban penjan jingwan jongka Namar jingwan ka hima kala nang jan O ka jingwan ka hima kala nang jan O ka jingwan ka hima kala nang jan Mensip jong atu penploy Nama tu roi kan sariu ba usim
keburom unsapau kahimahang teda kaburom kala nang yai pen krep kakwa hir ba unwan unong pen im ban pelai yangi na jinglong rao bangi la sha shi dong namar jingwan kahima kala nang jan o kajingwan kahima kala nang jan o kajingwan kahima kala nang jan mensim jong ato penkloy nama tu roy kan saril ba usim ha keburong unsapau kapertei kanang ring swai da ka ba am jingwan jong ka do ut jong ki no yanda jing shapti dong yala ya kahima tongin dengan da jing wai kajingwan kahima kala nang jan o kajingwan kahima kala nang jan o kajingwan kahima kala nang jan mensim jong ato penkloy nama tu roy kan saril ba usim ha keburom unsapau gila yo ban roy ke jing roy tegila yo i babon ki ba request kublai shibon ni ke jing request jong pi mom ti ngayo i kumba don ba message ke jing roy ke ba sounds pa khat lai dai sounds pa khat lai please pidang don hang toi to ba request sounds pa khat lai nang ta don kan no di tu jing roy ba lai spa kan dai phone riu ngakwa ba pin roy ke jing roy request from okay kani ke jing roy ka ba sounds pa okay yiga chorus jongka ngam dan nang bha namar bangam patpet kani kalong ka live mo ba phi message kublai shibon ap bro kublai shibon ro ap ba ro ma okay live pa andre popra nang ta saus pa khat lai ro don nang ta live pa kan dai pon ro okay kani ka don ka chorus actually ta ka don ar benta ki jing wai ro ngan bo ye kani kum ka rimak mo ngan pek bha namar ba ye ka chorus jong ka ngam dan nang ba what's new ai mo okay ngan sarwai ke jing wai Christmas ro warom belai mo kata ke jing wai ngan rwai manga bad ipara try jonga harungkat bad i DJ wan shan to ko por mo ngirwai ke to ke jing wai warom belai angel was nyau ina beneng rwai ki ya ki surwatai. Okay, tambangin pechay kini kicing ruangan sir, why mo kicing ruang Christmas. Don't worry ma. Tingin pechay kini kicing ruang kabalai spak kendai pulai. Felicita talang ngan sa ruang kini kicing ruang mo ngan sa bok ko program next time sa spak kalai ngala bo rimak ang ni mo. You blay long kaburam. Okay to. Kato okay pi wat na kicing ruang hang no ka don kan no ka jing rai san spa kan no kum to phi sa page wa nang ta sa tho kan no ka number jong ka ngan chu page ngin chu rai ba shi the chord bat ka chorus bat ka last verse nang ta ngin rai ba next song ma okay sa spa ka line nang ta lai spa kan dai phone real
เป็นหม้อไลสปะคันไดพนรึงหนังตาไลสปะระบบระไลสปะคันไดพนเร็ว This is the first time tang kiton kijing rai okay ngin tor ngin om shepting kin sedon kijing rai kiba ngam dayo banda pechwa kum to ki kumba don ka to ba ka to shano atrai ka to ka saus pa kalai tang bangan serwai ka mo next program ngan sabut da ka live kum to ngan sa bo kum to khnang ba phin yo ban khot ye ki wei pat ki perlok ki bakwa ban ye don bentalang hakani ka jing rai ma ni ka ching right ba lai spa kan dai pon reu ngin tor ngin om shep ting usim ushaprang kading bat ka ngin om sha bakin kang ka jing sngaw scam u kristan ngiti bi ka dik jing wai ba uwei u kristan u dai ban don ka jing ngai ke ba scam ho try knang ba ula ban jai lang bai ka ni ka perthai ka badap shi bon ki jing ele henry la dang ilong u ta u kristan ba sngaw scam yela de ho kris ki bomla ki long ki bala ha kerteng jung ha ka kerteng jung Jesus Christ amen mo in yero yo try ha ni po ngin tor ngin option ting usim ushara ngin yirwai ka dekot ka banengkong bat ka basaw te itu ber request next ka to jing wai sngeu bhane ang ni mo ngin surwai to ngin tor ngin om shep ting usim ushapra kading bat ka Inom siya bakin kang pansiat batbu rombat nong inyayo ubat unong bi syaralem dedul o intu syakaji yale Shakaji yale indur Shakaji yale dashisha insayojo dimentalasting kading na pangan ba La jem ki jingshi Domban riwai ngala Nga komen kado Nod nga so Mensim hi Ban bud ya uji Su shalom Kalvari Into Shakaji yale gintu shakaji yale gintu shakaji yale dashisha insayojo Kublai shibon ye ka to ka request jong pi mo kublai shibon ngale yo issue bon ki comment sublen kur khu ye pi mo te pila ban request lo pai ka jing ruai thrai menta ka badang sa ka bangin ye ruai ka long ka ba lai spa nru po pra oki ngan pe mo ngan pe pila ban request lo pa ko trai jisu tang hamehi kata alian nam sau okay official pidang don hang ni ngin serwai kani ka jingwai ka ba lai spa an ripo pra lai spa an ripo kondai hatu pidang don hang ni okay nru spa ar punya okay yai don hang ni mo yai ne hang ni ha ka bangin la banya shim menta lang mo kani ka por thank you ku bless you bon es Isabella lakon okay ngas ngeu komen ha ba pia don lang namar ba kani ka kalong ka wei kalat ka bangin ye shimenta lang ka bangin ye skri lang mo ha kani ka por ngin ye ruai okay tementang ngin ye ruai kani ka jing ruai ka ba lai spa an ripo pra ka jing ruai ka ba thamai lai spa an ripo kondai ka jing ruai ka ba rim ka bong tang u jisu bala penhun
Itip bahaga jing im ki jongi ki don shibon ki ki jing kia ki bakit. Henry u Jesus Christ ka ka ba u ong yingi ka ka ba u kularingi u ong ba. Bangin wan bangin rai kita ki jing kia ki bakit ki badon haka jing im jongi ne haka jing haka met ke jongi ne haka jing ya lenti jongi namar ba u don namar ba u la keren ka jing kular. Po un sepenjem yaki ni open sting yaki ta kani ka por kani ka jing ruai ka ba lais pa nribo pra ka khot yangi ka ba ong tang u jisu u bala ban penhun ye ka men sim jonga jing jing im jing men ba kraw jisu mi ai haka amen gini ruai lang kani ka por ya kani ka jing ruai ka ba lais pa nribo pra bat yaki to pat ki wei ki jing ruai ngin siar ruai lang mo to Ku trai Giêsu tang hami nga shen jing su jing kmen sharum sha ne nga walas len tang ha mi nga la shen Jisu bala penpunya kamen sim jongan jing jing men bakrau Jisu me ai Jingslia kimla endu ki wei ki langa la persha kim ya rab ei ru dan u jisu kamen sim jongan jing men bakrau Jisu me ai hangan ajuba jings ngubah ngaken kaya mitrai haduji ai ba chong me yang na ben long temai ta Jisu kamen sim jongan jing men bakrau Jisu me ai hangan tang Jisu bala pinhun ye kamen sim jongan Amen ku blai shi bon. Okay, la bon ki request ngai ku blai pi ba ro ba pila ya request mo. Okay. Lele okay, don itu ba request bangin ruai ka tu ko jing ruai. Ka ba ong you blai long ka burom. Pidang don hang ni. Ngan serwai mo. Ngan serwai pinang ni mo ini i Felicita talang ngan serwai for sure mo ngan serwai okay ngakarpa di pibro ba pentem sa kajing ruai ka ba shispa i wei mo lada mit serwai biang next row okay thank you bro dan itu ba request kama neng mo okay ngila bani shimenta no problem
Chino itu berequest iba ong ba ikwa bangan ruai katu kacing ruai. You play long ke buram. To God be the glory. Singau tenat shibun ba. Ada pia singau tenat ya kani ke program ya kani ke jingi shim bentalang ila ban ya continue hakan no ke por ke bangi singau light mo bangin ya shim bentalang ke bangi singau ya ni shim ya kani ke por ke bakentang ke bangin ya shim bentalang mo kum bong hakini ki kani ke pandemic dan ki bentar dan ki por bangi ngimyo shuban ya kendo ndai kani ka social media ni kani ka media kalong ko vai kalat kabangila pat ban continue kabangila ban shakri kabangila ban yerwai ike baro okay ngin ruai tip shinoi tu i bro ne isis mo iba request pangin ruai katu kecing ruai you play long ka buram tamba mental don ber request ini ba kaman nang iba ong ban ruai ya kecing ruai Christmas okay pi hatu pi kwa ban ruai kecing ruai Christmas ke ban ka ne ka kecing ruai ni ngan ruai outside rola da pikwa ngila ban yeshim bentalang nagataro jing ruai Christmas pidang edon baro anka yu Jesus Christmas okay coaching right okay sure kalong ka ba kani ladang ila ban hishim bentalang na kani ka coaching right ki bon ki jing right ki ba don la ka jong ka message kan mo it's really a blessing for us kadang haban wan ikikis an kayo jisu Kyushi samito. Okay, live penru ke jingwai ke batmai, sapusan ke jingwai ke berim. Menta kanu terik, shipeu terik. Okay, yes, correct. Shipeu terik nang ni satang kanu teliki benai, satang kanu teliki sngi bangin sayo no ya kanika Christmas ke ba ni pendon buram, ni kenmau. Ya kata ke jingwan jong ukon ublay u Jesus Christ. Kung bangi ti baro bangi shoot bangi day ban celebrate jika Christmas every day mo gin yishim bentalang hagani ka pori kani ka jingwai ka bal live on rew bon ma be request kani ka jingwai san span dai okay in the wise kaya kani mo on kayo Jesus Christ kani ka jingwai kalong with a very low and very high kalong almost like a one octave mo okay niche Engkau yu Jesus Christ bon patengki jua laka yu Jesus Christ dimendaka Slaishu nong po babli la kayu Jesu Christ yang ingin penkiu si semiton ma akan digapor kedekot ke baala kodit kalaban kelaban di simentalang okey la kodit kalaban ya barokah birthday daji Yesu Christ lawan gajing light par bae wat kuslaishu
Watku slaishu nong popapli lakayuji sukris yangi kala wan kata kumbaki ong ba kali air Christmas kala wan shisha mom kublai shi bon ye pi baba ngas ngyo man sem okay God bless you pi roma kani ka jingwai ka pen kan mau yingi ye kata ka jingka yo Jesus Christ mom kabangi kum kibrungim don kamban khuslai shu namar ba la kumba ong ka ketin ga jong ublai ba u Jesus Christ ulong kelanti sha okupa ka jingban ga jong u Jesus Christ kalong ka jingkerku kalong ka jingmaya ningi khon ki jong kajing it kajong wingi mo okay kajing ruai kepasan spa andre pokon dai trai ala ada ruai kata shisen tangan chupet ma namar ba ngan suppose pa dai ka ne kajing ruai kala ban check ma anytime sans pa andre pokon dai okay you play long ka buram dai okay empat ruai kani kajing ruai okay ta gila ya bon ba kini kecing ruai ke basan spa ngan syukur kan dia mau ke kini kecing ruai ke basan spa ngan dapat onda lawai jing lek bertai okey kani rongan sapet ngan senot daw mai ke ba nampak la ban ruai mentak sngi ngan seruai ya pi la shi sngi ne ngan sapet ke program ngan seset tetap kalong interesting ila ban yeshim mentalang anytime mo ngan selaban that live program kumne yublay long kaburam actually kani ka jingruai am ki ruai don ki berwai arsore kani ka jingruai ka ba original kalong yublay long kaburam ki kambulale nang ta don bat ki berwai yublay long kaburam ki kambulale kum tama tingin ruai de ka original kani ka pot ruai da ketuka yublay long kaburam ki kambu lale lukon bulapa ba yang hi u it kublai shibon bangas ngau yom simna okay kublai shibon roi pi ma kublai shibon okay pidang dot hang ni ma okay to ngan ruai menta ngin ruai ka dekot ka ba sans pa andre pokondai yang in ruai ke dekot ke benengkong bat ke balai bat ke koros te ngaro ngan jit ye ka jing ruai chonga ke ni kapor ke to ke jing ruai ke bong blakershan da ublai shem ke jing suk jai kumba ulakular jing suk pa chanai pilaban invite di ki porlok jong pi mo pilaban send ye ki pilaban invite di ki lang ba ka whatsapp alingin ye shimbentalang alingin ye ruai mo okay tagin poi beshiga ni benta bangin ruai kan kicing ruai ke basan spa andru po kandai kicing ruai ke betmai lai pulai kicing ruai ke berim yublay long ke burom ki kambu lele to God be the glory ma amen okay we'll ngin ruai nak menta mo to God be the glory. To yero ya utrai. Yes, glory be to God. Ma ye kecing kerku, lai kecing im kiong, mudo klam diong penar toh. Okay. Ni aingo yo blay ye kecing ton lem kacang ubat. Ngi haka ni kepor haka pengilayo. Pan yerwai gitu kecing ruai. Okay. Lada kalong kepala senga bahasib. Baiklah ruai kecing ruai kepala spa kendai bosan. Ngan syupet mo. Okay. Hope kalau familia yang ngana marki don kicing ruai kiba ngan dah ban page wa tinggal abu note mo note kunto iki pampat kiba ngampat la ban ruai menta nice pak kendai kosan okay kini kicing ruai rokas ngau tenat shisha mo Daslem jo yo pima okay good to see you ma good to see you ngaro nga sngeu tana chisha bagi yo ban ye kendo kumne
ke jing ruai ke balai spa kan dai bosan om don ulok kat u jisu kodor em om don okay yin ruai ke dia jing ruai nang ta ke ba shi spa prapowe ngeu ba ya sha mo pin ha ban ne yang ne wadam le cheno kanang ba ya okay kanika jing ruai ke ba shi spa prapowe it's a blessing song, it's a touching song. Kani ka jing ruai ka yatho shapang kata ka wa Calvary ka snam ka jong Jesus Christ. Te okay ka ka ba phikwa shwa bangin ruai ka ba shis pa prap hawe ni ngin ruai ka ba lais pa kan dai poset. Kani ka ba shis pa prap hawe ka ong ka don ka wa badap das nam. Kani pat ka lais pa kan dai posan don ulok kat u Jisu kodor. Teka ka ba phikwa mo ngin ruai baro ar ngin ruai baro ar tali ki jing ruai okay lais pa kan dai posan ma ta hadin badab ye kane ngin ruai ka to ka jing ruai ka ba shis pa proper actually hagi ni ki jing ruai ro ki excuse me actually hagi ni ki jing ruai ro ki don ki jing ruai praise ki jing ruai worship tingila bani shimen talang kanika jing ruai ka ba shis pa proper ka ha ba ka sur jang ko worship okay phim pat ruai ka jing ruai ka ban ndus pa ar ponyo okay ngin sarwai man ndus pa ar ponyo nan ha ban pi wat om le chano na ba hadin badep ka jing ruai phila ban request ma okay perthai kejat ko samla for youth especially ma kan ka jing ruai it's a blessing to ngin ruai ka jing ruai ka ba lais pa kan ta ko sanang ta ka ba shis pa proper way bat ka to ka ban ndus pa ar ponyo ki dang ye bon ma praise God lais pa kan dai posan okay okay ngin year wai menta ka khot ka ban kong bat ka basan bat ka chorus ma sngeu bahawat om ye le chano ma okay om don ulokat u Jisu kodor em om don ubayai don lembat ngaman kapo em om don Jisu ba itang mami marwe rengkat pat ngaman laki po dashisha kumami endon hae lok bai bakodo Jisu uda ike kum yanga long ten rai bashisha kapola jan buan ban shao no yanga shong batu shi arta Jisu ba itang mami marwe ringkat pat ngaman laki po dashisha kumami en om hae lok bai bakodo ublay un kurku yepi mo ngin haban ruai ar dekot bat ke chorus ngin sayo ikenik program anytime small okay kila e bon kibaya request okay Andrus pa arpulais nga ba mi official music video but ruai mil voice okay ngin sepersyang ma idon kami kecing kersian jong piro kam tam ha kecing duai kanang bangin la ban penmi yeki cing ruai ma ki babon kani ko kalong ko wei kelat ke bangin yo ban syakri ban ye shimbentalang ban ye ruai okay mentangin ye ruai kani kecing ruai ke ba shispa prap howei pada den nang ta manipur yes le ba okay pe you daw le man gapor every time ma yo pi em bentalang yo em bentalang ngan gapor uya ruai kecing ruai kat pun man ka go siao thiang uya chimbentalang ne uya ruai lang ngan ga kecing ruai kam tam mo ye ro you try tekate yo ruai kecing ruai ka ba shispa prap howei bat kecing ruai ka ba nrus pa arponyo
adon request tharai idang don hang ni snga ba mo don hang ni mo. Okay bro ngan will see mo ngan check. Okay bro, Andronicus, yes brother, welcome. Ini shi menta. Okay mentangin ya ruai ka jing ruai ka ba shis pa pra po we mo. Chispa prapowe ka don ka wa kalbari pila ban pe ye ka ni ka jing ruai mo. Chispa prapowe ka jing ruai ka pathamai chispa nye po sao ka jing ruai ka barem. Tong ini shi menta lang. Ini shi menta lang ye ka ni ka jing ruai ka sur jong ka jing ruai ka don ka wa. Ka don ka wa badap dasnam Blami nakalbari Kinom popki batong hitam Hakakin kuy kinli Hakakin kuy kinli Hakakin kuy kinli Kinom popki batong hitam Hakakin kuy kinli Unong kamsniu balasodin Lashem kanikawan Yang abato ngitku mau ân pen khôi par haka ân pen khôi par haka ân pen khôi par haka yang abato ngitku mau ân pen khôi par haka lên cất khui pi nong pa kani ka chingwai ka kran shapang ka jing im ka jongi ka pangi long ki bru ki papom ki badam de ka jing duna hanre ka snam jong u Jesus Christ ka sai khoi par ya ki pop ki chongi. Okay, yes, okay. Ruai no tang shidakon, but chorus namar bala bon ki no request kuble shi bon okay. Nang okay sis pa proper way nang ta nrus pa artho nyau dai pirang don nang to itu ber request si ka jing ruai ka ba nrus pa artho nyau. Andro kat wan ketuka jing ruai sinya bhap hi pai dei pai kat wan itu. Okay. Mentangin ruai ka jing ruai sepang ki samla ma kebong ka jing ruai samla ka bana ka kot jing ruai. Okay, kejot ko samla. In ruai tangi ka dekot ka banang kong bat ka chorus kumbala suggest itu iwei perlog ya si Alan mo kublai si bon birthday tap tang jingkelan na kut shakut ka penthami yangi da ka jings nga bha kejot ko samla.
bani shimenta lang mo sa shipangin ngin pen wino ni ngin pen kut no ye kanika jingruai live kanika por next time pila ban request mo this pa po so okay bro hadin can you check mo ye tu jingruai yang pi okay Berthei đắp tăng jing kelana ku chakun Kapan thami yang idaki jing ngeo bang Usoi tan sim jing dum utrei don bolun Ki joy ko sam la Ki joy ko sam la Ki joy ko sam la Kat ma usim jing dum karemba menta Ki joy ko sam la Kublai shibon kum ki samla ngidon kataka jingkit kle ngidon kataka responsibility bani shimenta haki noki kam ki babha lada haka dai haka society haka church ni haka haka imlang sa lang ka badon kam kum ki kon samlang idai bani shimenta lang nginom dai ban shuthias ni ban long ki ba jaito anrangin ya shimenta lang namar ba kalong ka jingker khu ladangi la ban le ka babhatam mo te hakani ka pon ngin chu ruai jing ruai ka ban ruspa kan ru okay in chu pe ye ka jing ruai ka ban lai spa ar pro sao ki don ki jing ruai ki bangam dalong familiar te ngan sorwai nganam shupun kut kum ne ma ngan sorwai okay actually ka jing ruai ka ban lai spa ar pro sao okay 74.74.d okay payu andro yo bo note agamo gani next yo pa yo ya daga original hi gyong ka mo pu emu ruai ka te yo bo ka kan tu da clear ba ka yo ruai ga next mo ham siao per mo bro ni por ngajet yu jisu okay biang to okay bro dau ruai ka mo de bo no taga yo wam emu bo ni de ko so sur ni bo de ni ko jing ruai khian te yo pa yo ya de original sur yong kai mo peju okay ngan surwai ka jing ruai ka ba ngajit yu jisu ngin penkut ye ka service dan ye ka benta ka bang ye kendo lang kum ne de ka jing ruai ka ba ngajit yu jisu ngi ken mau tarai ye ka jing ruai ngajit yu jisu balaya haka tu ka film pila ban guess ke kerteng jong katuka film ha katuka don kani ke barwai kani ke jingwai ngajit yu jisu tharai ba ro ngitip ye kata marun keneng mo pidai nabon yes correct la dai badon physically contact la dai ban I price you pi kublai shibon yes okay yes okay hashwa bangin ruai kani ka jing ruai naka film nabon mo ngan ong kumta ngajit yu jisu ngin page wai kani ka jing ruai ruspa kan reu okay don ki jing ruai ki bangam pat the page wa takadaw okay brother kani ka jing ruai ruspa kan reu ngan hapan bo shwa mo ngan surwai kan next time kum jong itu ibro okay kerpa doi people use so we cross 33 bon ba kuple shi bon ye ka jing request yong pi bon ha ka jing wai ipor le bu em sinthia pimpat ya samthia sau spa sa po ar ka jing wai lam jing shai hun hap deng okay kani ro ka jing ruai supang ka jing yalam ka jong ublai okay anta almost 11:30 kalong no kum ni okay ngan ruai shishi dekat ma
Ruai Shidukot, yes, correct. Naga film nabot. Ngin sarwai, ngin penkut ya kenika jing ruai jongi live ke request line naga kot jing ruai. Ngin penkut ya ka dekat tu ke jing ruai ngajet yu jisu palayam. Ke jing ruai ke ba mentangin ya ruai ke jing ruai ke ba saus pa sapoar. Doni ne iwei perlong iba request ya ke jing ruai deh. Terus pa ar pulai okay sepemi official lai spa ar spa kendai po ar pun bayar request ngau jo saya rembai timit pai oh yes bro, thank you. You want to okay so spa so po ar please okay bro. Saus pa sa po ar saus pa lai po wei mo lam jing shai hun mo lam jing shai hun hap deng jing leng ngobu alam yang kamit kadu ngaru ngaklem jing hun yalam yang rimi yang aban isya jing ai ba ngam don jing kwa shi jam ka biang yang kata ketiga jing ruai trong ketiga jing ruai kini kalong ke keniru kalong ke wei ke jing ruai ke ba sngau tenan phamom amen kublai shibon okay ngal ada ban ruai ke tu ke jing ruai ke ba saus pa sa po ar jo technical, yes brother, hope it will be a blessing mo nang tan rus pa kan ru tu okay ngal ada pa bu note kum to ngin sarwai next time mo ya tu ke jing ruai. Okay ngin ruai ya ke wei ke jing ruai cross ke balai polai nang ta ngajet yu jisu. Wan men sim bekhoj ngadon kam wan men sim bekhoj ngadwai wan hakabor bat kaburam wan haji long khoj chong mehi kali kata em ke jing ruai. Okay hadin kane ngin ruai satang ka wei ka jing ruai ka tu ka jing ruai na ka plim na bon ka bong nga jet yu jisu balayam. Next time ngan sa khot yiki parlok jonga ngila ban ya shimpat mo kumpo ong ya ka ngila ban ya shim ya kini ki try it maki ong ka tenor alto bat ke soprano klang bakanang kandon kata ka solemn mo ngin yo shu ya kata ka blend jong ka jing ruai ngin se ya shim bentalang mo ngan sakot iki para ya sha ya ruai langkum to shi para shi met dengan sakot iki okay mentangin ruai ka ni ka jing ruai ka ba lai pulai in ruai ka ni ka jing ruai ka dur jong ka jing ruai ha ka sur jong ka jing ruai ka ba lai pulai wan man sim bekhoj ngadon kam wan man sim bekhoj ngadwai nang tangin surwai ka nabon ban nang ta ngin setia no namar bangin haban kim step ban bangin late lagi jong ki kam mo ngin yai duai bo bleng yalam ye ka jing im jong im baro iwei pa iwei okay ni ka por ngan ruai no ikan ni ka jing ruai piro pila ban shi talang mo okay wan men simba khu ngadon kam wan men simba khu ngadwai wan hakabor bat kabura wan hajing longkun jong mehi wan men wan men simbaku ngadon kam
sembahku ngadwai wan hakabor bat kaburo wan hajing longko jong mi ngin ya duai bộ mình xem trong uplay un yai don lem rengkat bat ngi ka ching im ka jongi baman lakas ngi kanang bai ka ka bangi jet ka choices ka ching im ka jongi bai jet ngim nginom jet ka ching start brew ka tin ka jong play ka on what shania along ka chung hala ka jong ka ching start rei ai ba ka ching start kan wan na ublay kanang baki ka baro kin longkat kum ka mon ka bakoi ka jong Kublai Chibon đào pen mi mà đào pen mi Nixon hua đào pen mi Kublai Chibon love from Mulang yes Kublai Chibon you pi it's time to sing ngajet yu Jisu pila long ready pengin yerwai kata pecing ruai ngajet yu Jisu palaya kinong isim menta kinang yebon menta. It's a good news. It's a blessing. Bapia bon. Next time lada pila ban khot lang ban yo wer lang yaki perlok jong pi bakin yo wan ban ye shimenta bakiro kin mat kin la ban ye shimenta lang ha ni ka por kin ki jing ruai ki bangin ruai kin mo kan long ka ek ngan sa pha ngan sa bo haki status kum toro khnang ba kan long ka ek ka jing ker khu yaki ba ban wan thamai ro mang ila ban pediang ki okay ngaji di risu okay mano bakaloi ban type hang ni kanu ka number jong ka jing ruai ngaji di jisu anyone okay thiasuk pe you okay ap sagani ka jing ruai ngaji di jisu depta yo bo ye ka jing ruai okay thank you brother Andro, thank you so much. Les pa Andro, kajing ruai okay. Hampu thia sagani don hi kajing ruai dap te yo pen wai nai ma yo pen wai ka ni service yung i ni ka por kajing ruai ko les pa Andro. Karbon de khot ko aphi ruai ga ngaji Jisu. Ong de phi ma ruai chi de khot ma ad de khot ma kanu de khot ngin ruai ka ni kajing ruai ka ni ka por ngaji Jisu. Wara, okay ta. Min ruai kan ni ka jing ruai baro mom. Okay, last mo. Okay, sure. I agree. Okay, sure. Yes, bro. Okay, la don ber request lupa ka next program dengan ong no kumta next streaming ngin serwai ko to jing ruai ka balai pi sa comments hadin ba ngala depan stream ya kanika jing ruai ya kanika live video jonga sa comments pat kanang ba ngala ban page ai pa de jing ruai ke bangan serwai next program ma ngajit yu Jisu. Okay, sure. We'll try. Lada ye em kinong ichimenta ye ule man kesngi mo piyo. Ila ban ichimenta every day mo ngin sa ichimenta man la kesngi. Ngaji yu Jisu pila long ready mo ngin ruai na okay. What can tight ko Jisu jam not. Sngeu kayam jo ngaji Jisu sngeu kayam. Kijing ruai ki ba pi request kilong ki aka barok ki ba personally kakta shisha kan mo tengin ya ngin ruai next time. Teman tangin ruai ikan dikecing ruai ke palai span reu bat ngin penkut no ikan dika service yang hadin bat debi ikan dikecing ruai mo okay ngajit yu Jisu palaya jing kerdu jong aban pendam nong ya lam ru ma uhi ban lam yang shaneng shakli
u lo kum u ne hey ngin chân la wa shalom la wa cha tem u lok ban yai ne kat ba im ha shi tom ba ro ba hakim jing ut ga men sip ai ban ngam ha ki jing kus lai ai ban ram ha jin jar ba ai ban ngâu lem cung u ni lok ba nga la shem u lo kum u ni hey ngin chân la wa shalom la wa cha tem u lok ban yai ne kat ba im ha shi tom ba ro ba hakim ha u ni tingan les ngâu ba ya u ngan shakri kat bala ki nong shun lagi ker sau dong yu trai jong kim la ben mong u lo kum u ni hey ngin chân la wa shalom la wa cha them lok ban yai ne kat ba im ha shi tom ba ro ban hakim ha shi tom ba ro ban hakim God bless you, brother. Thank you so much. God bless you, brother Andrew. Ngadang don setang ke wei ke jing ruai ke bangakwa kani ti kalong na kam dei na ni na po ko jing ruai kalong try pi kan mau ke to jing ruai ke bong yang alamap namar yami lapenrem. I'm forgiven because you were forsaken. Dai ke to jing ruai. Amazing love. Tekani ke jing ruai ngan ruai ka kani ke por nang tangin ngin perkut nomo dang bon ki ba request menta ki nang ki ba aingo yo belai ba ki dang ya bon kini ki ba join ki dang ya bon amen thank you so much ngaklem poi perkat ba kin ya bon ki ba ya kwa mo ban ya don kum kani ka program ala plan adu gitu ki por. Thank you so much. Thank you. It's a very touching. God bless you, bon. It's a blessing night for those who listened and inspiration to everyone. Thank you. God bless you. Okay. Ngan ruai tang segani setang kani ka wei ka jing ruai tengin tian omaro mo kinong join tikitang bon. No, the next time hopefully ba kadang one key program ki banane shikamat kindang ya bon kinong join mo. Okay. Yang alamap na mari me lepen rem. Okay, setang kani ka wei ka jing ruai mo ta. Next time in persiamban collab with piano, guitar, kan sa dang pensngau tanat try mo, ban ki parts mo, ko bless you bon yapi. Yang alama na Maria mila penrem, yang alap dia
ya milakenta ngalayo jingem umen semu imhanga nama miya bat mi pa yang alama pila bandu yarwailang yang alama na Maria mila penre yang alama dia ya mila kenta ngalayo jingen umen semu imhanga nama miya bat mi pa jing it pala bom la batai mami usim la jing in li ai jing it pala ngamat yaka kat nunga kemen ya me pan pala hajing em jonga milong ba pala hajing em jonga milong ba pala ungi ai ngo ime atrai kan ya ke jing don lem kat chumi ban ni ando bangi stang ya kan ni kapor inam poi perkat bahkan long ke jing kun ringi ai ngo ime shika dai ya atrai kan ran wala dangim yo atrai kan ban ya kendo ban ya organize hagi program ki belong physical contact han ringi ai ngo ime atrai kan leng bahkan ni kapor ke bangi la yo ban ya kendo ban ya penskeu ya kan ni ke jing ruai ban ya sam ya kan ni ke jing ruai kan ni kapor tu ai bahkan long ke jing kerku and wai kemat ke jong metro hai kana dia ke baminang nyalam ya ke baminang ai ngi kabor ya ke banginang la atrai kana ban pensyong nong rim ya ke la ke jong ke jing im ha ke bangin sngeu tho kan no ka ke jing krau ke jing it ke jong me atrai kana ke jing ai a ke jong me atrai kana ya ke bamila map iki pop ki jong ilang ba ukon jong me Jesus Christ ni ai ngo ime atrai kana o shisha ngi ai ngo ime ya ke jing im ke bamila the sei ha ke jing im ke jong me atrai kana map atrai kana jiki light ki juna jungi pan ni aingo ime atrai kana jiki bangi layo ban pendem jika ni ka program lang bakani ka por lang bakani ka live show kedua kamat ke jomi bakan danglong ke jingker ku baki wei pat ki perlok kin la ban share kin la ban wear kin la ban khot jiki wei pat ki perlok ki badon kam ki bakwa ban yedon bentalangan ni ka por ki benta barang sa jong ni ka por bat ka jing im ke jongi hang ne sla pat thangi ai tulut ke jing pi ai start ke jomi play ikini barong in depan hak tem bakhoit bat bathiang tam ke jong nong penim jongi chukris pada ka bangin pen wai no ikani ka short service jongi to do ai ba ka jingai e ka jong Jesus Christ try ka jing it ba ka jong blay ku pa lembat ka jing slok bat ka jing pen shai bor ka jong man sim bakoi to ai ba kini la we kin ja do ka ban ni baro i we pe we ki bala ban ye don lem rung kata ka ni ka por na do benta ba shido ki bom jikut hala karta amen to blay un kur khu ye pi tia su paro it's a blessing pila ban left no benta mo ku blay shi bon ye ka jing kershan jong pi na ka benta ki to ki bakwa ban request pila ban pe ye ka ni ka video sashi sen nang ta sa drop iki tu ki jing ruai ne ki spa ruai ki ba pila pikwa ba ngan ruai ni ban ai haki wei pat ki por mo hopefully ngin sala ban le sa la shai ka sngi ublei un kur khu pi naga banta ka buram jong amen khu blai shi bon pi paro okay thank you